ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. UMLA juga not Shillong constituency uba Edelbert Nongrum hakar pulai Tri Uyayong arajar pusau. Ula dawa ya ke sorkar MDA belayalam dengan National People's Party bahkan Shimkia Mardor ban pen kendriak no ikijai biru harijan ke bisyang masa athem yo molong. Watla ke jendawa ban pen kendriak no yakini ki biru kala kenjo mentalasan senem tam. Hau kerwa belapha sikla pathai ku bor da ka video uba Edelbert Nongrum ulong ba kumu MLA umla Satya ban chusngap lo ke jinja ka belaja hakamit at potrik uyayong arajar pusau ha ka bagi jai binriu harijan kla thau jing kulmar hapo kani ka restoran ka tip kerteng kum ka saw ayam ulong ba katnat pulet kamdei ban chukut no tang ban chutem bat ban chupne ka shongsuk shongsan hendu lapen kan mau ya katnat pulet ba ka dei ban pentikna ba ka ain ka de ban long salensar ya baro bat kamdei ban don ka jingnya siliang khamata ne ko we ka jai binriu Kabang ako, bantin to, kung lokal muli ngamla pan supay, ngamla pan susngap. Ya ka jingja, jong ka arpotrik, men ka unay, men sisa jan, kaba hakuwi ka jingja jong ka restaurant ka bakarte ka sawayo. Ba kita kinong shong ki ba le kinong shongway ki ko thami mulong. Ki thmu ya ban mi ya ka jing klumar. Kaba le si kala ban mi biang ta ka jing at kumba laja ki por jo ki arjar sinem arjar khatra kabakini ki nongsok sno jonga the ka thami molong le ila mo social media ba jing tu jong ki ga de ba kin da ba bam ai na restaurant ba ki thmu ya ba i bor ba bale don bor han ki chala ka jongi han ki chaka ka jongi ka bangimla pan sha ba na smo ban ai khu le ya ka police department ka bala poi shua ka por ban tem mi ki ha shua ban mi ki kana henry ka police department ka nong kut no tang ban shutem ka police department ka badai ban maintain ya ka law and order ka bang ko ang panema ba ka police department ka di ban assure ka di ban pentingna ba laws should be equal to everyone umnumdon ke ka ban le silang khama tangye ka wei ka chat kani ka mara apem kan build it ka jing shania ka confident ha ka police department na ko apa kema bakini ki jingja kila banja na ka por nila banong bidi barit baling shim serious henry ke ka bakra ka shom ha barit na ko aban send ka clear message sa MDE government ka badi ka MDE 2 ka badi ka ju ka MDE 1 sansnam pila takile ni issue pim simala pila feel in all aspect kani ka penpau ya ka lack of seriousness ya kata ka jumlong irresponsible jong kita ki bakam leader ki bakam nongela ka basongsi kalong ba la pen sa te ni ka kam ban pen karya ya ki nong shongwai hak te jaka ka chamo ki de na mar jing dong kam kalong ba aku membeli aku penpau ba sha de mo isi le ma shon nrei na mar ka hel hazat kam don kalong ka ba iting ishirkai na ka kot ka khia juti nong shong shnong barkate glani go ka slum ka badon po ka har city ka bangin laban priyan but ngako aban primao ba kade ka sarkar ka bari ban shim ya ka jingkir clear namar ka jing delay kadang ka jing ka kantir ba pakin mau ba delaying is denying ya ka termar ka daw ngako aban kan mau ka sarkar ba mardor kade ban penkriya no khamkuloi ya kini ki parok ki ba shong hati ki jaka umdai ba shu pular ta baktian kabana ko gasnam shko gasnam matala palar san snam kalau gajil rai ko bakrau kani ka peni ya kata gajing ya gajing pamler kam jo sarkar ka bakat ka honorable high court of Meghalaya ka pan tukular ni tan ni ko subject ka honorable high court of Meghalaya ka tukular ko bol ki subject pen pau ba kani ka executive ka bailam ya ni sarkar ka NPP ka dei ka sarkar ka patrot ka don ka government henry ka basusi pat kam don ka governance timar tadaw
ngakwa pen mau ru ba ka sor kali ju sarkar ni ban sim jikit kali namar kala pen slam ya ban perkria ya kini ginong song menta jaka ban problem solver ka telalong pat ka problem creator kalau pen wara asam tu barigit bala khang ya ban passing through na ka jaka ban ya den ba tikali ba kalau wara ke jin dhen kali ka shirkhei ka rakhta na du ki barit ni be khamta muting VIP te kam jikta e mat kadau ki set kelut ki tika mala khmat bat kawai kemampu apen pau ba jing kata jong te barigit ka rakhta ya ka jing dhen kali ka ta congestion ka bashir khai na du ka anjali point na du khandaila point adu mat rang point bat umdon bai I don bi so bi te bron ka bor ki le klub te mat kadau kaniru ka dei ba sarkar kha pan shim ya ka jing kali all are to be fixed with responsible mat kadau ngako apan pen mau ni bakim dei ban ngasmu ba ka lakut kasur jong politics tongin pen sawai kasur jong policy namar kai mo ko apan pau shan pen kut. But peace is not the merely absence of conflict, but it is the real awaiting of the presence for justice. Kani ngaku apikan mau ya sarkar bakajing kajing suk kamut bakamdon suk ta kajing kan ne kamdon suk ta thama hande gadai ka bangi apki milinti ni amlo ya kata kau dengan next cap sarkar karena lah jawab kamram kirki mardor klan perslam shu pendap tamnya kurang boros kata hande ban pendap no rakam action should speak louder than words kani ka ba ko pen good khamta ya ban kanto ya tu jingja ka braja tu sin ni di barit ila panjang no por ba he no ban sim pa jing khali ka sarkar ka par sim khali lada ka perslam har ban le la jawab kamram haban penkriya na mardor yang di nong song hang te pothang mulong ki beri nong song wa jong ka